hang ni ngan pen ipi kumnu ba phin te khwai bat kan pen suk ye pi kar kom te khwai wat hakapor badum lani hakapor men miet kadai kar kom te khwai ka basuk henry kadai pat ka bajanai bha kublai jibune pi subscribers baro ki ba juice tan ban page videos kini ke channel storyteller London is one kani kadai ka butte khwai kaba pensuk khamtam ya kitu ki baladuna ka bor jing yui lani ban pensuk hakapor men mit lani hak baduna ka jing shai kani gade ka but ka pasuk pha kar kom te khwai bat u khwai ru us khamba pe uni du khwai compare la da de khwai u ba he lani u khwai u barit pensim yu nu ksai ngi ong saido pile se ki babun pio ong yu ne de sai shimu khwai pen bu aslak ti kum ne pento nang ta pen sim yu ksai pen bu kum tu pen kelan sisen kelan kum tu vuk nang ta pen sim lang yu khwai bat yu ksai kum ne pen bat kum tu nang ta pen adjust tu tu bakan kham leng kot liat kum tu pen nang tu pen bat kha tu kor kom pin bat mas bang na ta pin sim yu ne tu ba kelan dan tu ki kelan pin swak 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 well jai nang ta pin sim ye ni tudu kum ne baro arteli ki bakut yo ni tudu bat sim yu tu badai kum tu nang ta pin tan Shisentan na bubat na bro arteli giliang nang ta pintan sak pet sbak sak menta peto to scam tengang tu te pet to butu ude kwai ubalate pet tiam ka supayam gor komte shisen pet nang ta ini batambat pin kap no Lara di kwai bahe ne kwai beredru pin le haga ju korkom kam don jing peri ai hang ni apen iu kwai bakam he henry kaju korkom pin le kwai bakam red mentang apen ipat kumnu karkom su jing bam hang ni apen ipi kumnu pin su kwai ha week nang ba kado ka kanom itu yau kwai jong pi uni di we artificial le la da di we artificial ni we natural original kumbaki ongru ti ke size ka ban biang ban su khwai wi ke dei size number sao lani number san katar wi hape ket kum ka size jong ki wi tem tangan sei ni khwai number sao pe menta pin su be namar pedang jong wi nang ta pin tho be kum tu pin su be tho be nap mar pedang kamet jong wi satu shapo sak ha kum tu pe pej karkom su pej bha khnang ma pin to pej to menta pej u blia long to pej we menta ngela dep su but u khwai un long hakatur kom pej ha u khwai u mi shabar wat long mi shabar kado kha barbor kam chu i u khwai henre kado kha ka cha ju i tang yu ksai kum tang i don kam la da khwai kha sao ni ha pej kat kum ka jing long jing man jong ko bajungat na ko basai giron kam ki sai ki baret do kata khnang baki khasau kin daj ba bat kar kom su ka lok ni di we artificial hot ten rei phila panon kam uni wat ban phin khwai pungru da ka phin su no tang wi balang kot hang tu ha khmut e jong khwai bat le se tang arteli ki wi phila la ban pendap ya phi ba phin khwai baro shisngi ten rei ban ong ha po ba phin khwai wa khwai pen her phim don kam we original tang do tur biang uni pat du khun ngap uni di artificial hi ha tila de phi khwai wa uni ru daj bha namar ka do kha hi ka barbor ka jupet ya ka dur kam judon por ban sma kam tam khwai pener uni ru khwai ngilap khwai do khwai number san kata ru ka dei kat kum ka size jong ujung ba menta ka kom su ru uni pin su bai namar pedang hi psak sak tu baik kerkom tu kerkom su di bajab ha tu baik kunir baik su kum tu khwai pen mi sabar diam kum tu hot
kum tu kum tu lada pilek kwai ha kanu ke ceka lada don ki beri ba kwai kun ngap ki berat kun ngap lada kwai pung ne kwai wa ki berat kun ngap pi pim don kun ngap dau ni pi peron kam pin kwai ya pi un sadat kaju kum badat ya kite ki ba bread yo kun ngap lani ko kwai yo kun ngap original kum ta kini ki lada pidei ki ba sutrat phaban kwai pidei bandon ya kini ki jajing bam khnang ba kapan suka pi namar kam janjar ngi ban yo watang wi ru ban yo yu wi sao kam janjar namar ba ki kambun ke dei tang hakin ja sembesi henre yo ngap lite tang ki bari ngap ru ngatrai ka kam stomi kumta kini ki jingbam artificial ki pensuk bhai ya ki no kwai ba kin yo jingbam thmai ban long nong kwai hi kam de ga basuk sisen pe ki wei ing ba kasuk ha henry shibun ba kirul ki an jong nong kwai kumnu ban dai do kha ho ya nang bar khoi pan kwai henry ban yo do kha kam janjar kumta ngi hab ban tip ban nang ya ka size jong kwai ya ka size jong kusai ya ka size jong sisa bat ka size jong upong khnang ban ya balance bha hapom Ti perlok lada pisku tunat yang ini video sa comments lada pim sunat ru lay sai chu siao next lada pim sunat yang channel jonga sai tu lam ki perlok jong pi lada pim sunat sai tu nga story jalo London is one